Te hello paralok ba ïeit ba thoiñ jong nga kiba support ïa nga na ka por sha ka por mo. Te ai khublei biang ïa phi sa shisien pat ha kane ka YouTube channel jong nga i Bah W2K Gaming. Te ai namar ba la slem hi mynta nga khlem lah lah mo ba ngan pynmih ïa kita ki video na ka bynta ka jong phi. Te wat ym sngew ei ei, wat ym ïathuh ïa nga namar ba ka don ka daw mo ba ngan lah re ba ngan pynmih ïa ki video. Te wat ym ïa sngew ei ei. Te mynta ka miet nga la rai ba ngan shna video namar ba ngan pyni mo, ngan kylli namar ba don kito ki paralok kiba kylli ïa nga mo. Ba da Bah W2K Gaming hikai lang seh kumno ban buh ki character skill da ka rank game CS, Clash Squad, ne custom kumto mo. Te mynta nga la shna kein, nga la rai ba kein ba ngan shna noh ïa kane ka video. Te hooid mynta nga tharai nga ba phi ïohi ba kine ki dak jong nga balei ki mih dak Hindi, ki mih dak bym ithuh bym ithaw kumne mo. Te namar ba don iwei i paralok iba kwah ban long i kop i la kum shen bakla imat ïa ka language. Te nga la long nga la pynmih noh ha kane. Te ngan mynta ngan long ngan pyni noh itu i bhai kein. Te lada ki phi kwah ban tip ïa kane mo ba kumno ban change ne ban buh ita ki character skill jong phi da la ka game, rank game, Clash Squad, custom room mynta, te sa sngap ïa kane ka video haduh ba kut. Te sngap ba sa share, ïa like, ïa comment bad sa subscribe. Te chalo. Te kaba nyngkong mo peit ngan hikai shuwa ine i bah, i bah ong ba ka la mih dak Hindi, mih dak English, mih dak Phareng, mih dak China mo. Te ka suk ïa kane, te peit shu ïaid beit shu plie bha setting. Te nga tharai lada phim ithuh shuh re hangne ruh, te sa peit hangne ba long kum u khnam ba shane ba shatei. Te choose beit hangne kumto. Te sa ai beit hangne English te kumto. Sa ai hangne confirm, ym dei re confirm namar bym ithuh re mo, ka dei confirm ne ka dei kumno ruh. Te shu ai beit hangne kaba stem kumto. Te da nangta sa. Te peit mynta. Te peit mynta ka la wan biang hajuh mo. Te namar ba kam long re da shu log out kumto, te nga la shu plie, nga la shu pynkhuid beit kumto, te nga sa plie biang te ka la wan kumne. Namar ba mynne nga shu log out kumto kam mih re, kam long re phi ta ka daw. Te nga la log in, nga la plie beit naduh ba sdang, te mynta ka la long kumne. Te sa kawei pat kito kiba, ito i bhai mo, i ba kylli ïa nga kumno ban buh character skill ha rank game ne Clash Squad. Te mynta ngan ïa poi sha kata ka phang mo, te peit. Peit hangne, hangne phi lah mo ban peit, peit. Kum nga ïa une u character skill ïa kine. Nga shait pyndonkam da nga lehkai tournament. Long da lehkai tournament shu buh kum mynta peit ïa kane ka Luna character, ym dei ka mut da phi, da ki, ïa kito ki bym ju don skin gun re, ym dei ka mut ka kham ïarap shibun bha ka namar ba shu buh kum mynta nga duna bha skin gun namar te da lehkai tournament te kam don skin gun re, te nga la buh beit noh da kane ka Luna. Ka Luna ka mut ka kham ïarap ïa phi shaphang kato kaba rate of fire, long kaba kham speed ban mih u kuli jong phi mo, te ka kham speed kan khyndiat lada buh da kane ka Luna. Te nga pyndonkam beit kumne lada lehkai tournament mo. Da lehkai rank game ruh hooid ka best hi da buh kumne. Te da lehkai rank game pat nga shait buh beit da une, da bam squad lane da lehkai 4 vs 1, 1 vs 4 ka best bha ban buh da une u Orion. Namar da buh da une u Orion, lada tang shu knock down enemy long la ïoh la long ban use active skill ka mut la style bha kan ban buh da une u Orion. Te une u Nari, une u Nari te hooid u kham ïarap hi ban heal ïa ka HP jong phi, te kane ka Kelly ruh ka kham pyn speed ïa phi khyndiat. Te lada phi buh ïa une u, aïu phi hap donkam bha ban buh ïa une u Miguel ne, une u Topia Police. Une te phi hap donkam beit ban buh ïa une lada phi lehkai da u Orion namar u dang shu la ïoh enemy kumto kane ka HP, ïoh ka EP jong une ka la kiew beit hi automatic 200 tang shu la ïoh pyn knock down ïa une. Te kawei, kane sa kawei shu buh da phi lehkai. Kane pat da lehkai, shu buh da phi lehkai CS rank mo. CS rank ne hooid da lehkai room kumto ruh long ka best bha ban buh da u Dimitri Sabo bad une u Thiva. U Thiva lada phi lehkai tournament ne phi lehkai rank game ruh shu buh lada don ki permanent squad jong phi mo. Shu buh lada don ki permanent squad jong phi kiba ïa push rank kumto ka mut best bha ban buh da une u Thiva plus Dimitri plus Neri plus Sonia. Ka mut da phi ïa lehkai rank game kumto da push, long push rank mo. Pynpoi Grandmaster kumto da lehkai bad ki squad jong phi ka mut best bha ne style bha ban buh da une. Te bad ban da lehkai hooid da lehkai CS rank ruh u best bha une da Phi ïa push rank ne phi ïa push ban pynpoi grandmaster. Te da la kai da buh kumne ka mut un ba sma. Te da buh da une u Thiba nga tharai ba phi ïohi une u Thiba. Ka mut long un kham speed ïa phi da phi revive ïa ki paralok jong phi mar shu use Dimitri ka mut u la ïeng hi. Tang hapoh 2 second ka mut u la automatic hi u la ïeng une u. To u paralok jong phi uba la knock down. Te une uwei uba kham kongsan khyndiat. Une ka da phi use kumne ai une u Luna plus kane ka Exine bad une u Antonio bad une u uei une ngam nang bha re ban kynnoh kyrteng ruh. Ka mut la phi buh kine ki character ne da phi la kai rank game kan poi haduh ha ka por ba phi use ïa kane ka active skill jong phi kan poi ïa phi haduh 350. Da phi la kai kane ka dei ka jingshisha la phim ngeit peit mynta. Ngan ïa hapoh training ground mo. Ngan shu pyni sample ïa phi siat da phim ïa ngeit re. Peit mo ngan pyni khyndiat peit. Mynta to la mih 200 EP, 225 EP. Te shu ei sa uwei u enemy nga la kam ban kill. So kam fight te kam tan. Peit, peit, peit hangto. Peit nga tharai ba phi la i ka la kill. 310 EP ka mut, oh my god, ka mut long la pro la best ha kan. Bad la kai solo with squad long u la stai bha da phi buh da une. Te nga tharai tang kumto da phi la ïa ngeit da phi la ïohi hi ba ka la poi ka EP haduh 200, haduh 310 te ani. La sngewtynnat la sngewbang bha hi kan haduh 300 EP te. Te da phi la kai shibun da phi la kai clash squad ne custom room mo. Une nga sa buh beit kumne. Da buh da u Alok ka mut kawei long kan kham stai ïa phi da phi long ka movement jong phi ruh kan kham speed khyndiat namar u Alok u kham ïarap hi ïa phi ban movement speed khyndiat. Te lada phim buh da u Alok ruh phi lah ban buh da u kei character mo. Da phi la kai room ka mut kan kham best. Te shu buh lada la kai one tap. Phi don phi hap long da buh da une u Neri long kan kham namar ha ayu te mo la tip hi ba u gloo wall u la unlimited mo long la mih bun te da buh da une u Neri ka mut long u la stai bha kin long ka la kiew bha hi ka automatic hi ka da ka EP. Te la phi la kai one tap te ha jaka jong ha phi lah ban buh noh da kane ka Kelly kan kham speed ïa phi khyndiat ka movement jong phi khyndiat bad kane ka Caroline ruh. Caroline ruh long kan kham ïarap ïa phi lada phi bat ka shotgun. Te lada phi shu buh lada phi kwah ban kham eh lada ki dei headshot ki enemy ïa phi mo phin ym ïap re. Phi lah ban buh une u Wolfram bad ha jaka jong ka Kelly mo. Phi lah ban buh bad u Justin Bieber. Ka mut lada phi buh kumne pat long da dei headshot kiwei ïa phi, da dei lei lei da i disa da kill te ka mut um ïap hi re da dei tang shi kuli. Ka mut long kham eh bha kan ïa phi la phi buh da kine ki character skill da phi la kai room one tap. Te long kham eh ne kan kham best bha ïa phi la phi la kai kumne. Te hooid mo, te namar ba ka long kumta mo ka jinglehkai game lane kata ka rukom buh ïa kine ki character skill ne ki active skill te mo. Ka long ka shkong katkum ka jingmlien jong phi. Shu buh kum mynta long shu buh phi lah mlien bha ban use da une u Orion te long hooid phi lah ban buh beit da u Orion. Te shu buh la phi lah mlien bha ban buh da une u Wukong phi lah ban buh da une. Te shu buh la phi lah mlien da u Chrono phi lah ban lehkai da une. Shu buh long kumta ter ter shong katkum ka jingmlien jong phi. Te kane ka jingpyni jong nga mynta long nga shu pyni ïa ito iwei i bah iba kylli ïa nga mynta mo. Te nga tharai kane ka video ka long ka dang dei kaba simple bha te. Sa comment mo kaei ka, ïa ka favorite character active skill jong phi. Sa comment ka dei ba kumno kumno khnang ba ngan peit kai ka bun ba kumno mo. Hynrei nga te u favorite character jong nga da lehkai rank game te u dei u Orion hi kham best khyndiat. Te hooid ka video ka namar ba ka dei kaba simple eh ïa nga ïa phi. Te hynrei nga tharai ito i bah kylli ïa nga lada i kwah ban pynbud ïa kane kaba nga shait lehkai nga ruh hooid te tang kumne hi nga la pyni mo. Te lada phi ïoh jingmyntoi na nga te na kane ka video jong nga te sngewbha sa ïa like mo bad ïa subscribe sa ïa share sha ki paralok jong phi. Te ka video tang kumne hi ka la kut, ngin sa ïashem pat ha ka next video te, bye bye.